Kacung peman kuai ko peman step usni itu to ga elektrik yang benai wakat ar kacung mulai ini to upung nengkong perlok nang bun ke thau pedang lách akan ke upung nengkong nang bun ke thau của perlok nang kwau bộ thau yo wan nang bun thau seperti le dang bun akan ke upung nengkong parlok berok kamtam ki parlok rawan ki baju sngut rat bahaban lechi je ko khwai dok kha ba pher te la chai ka sngi ngap pen kan mau biang chapi la chai ka sngi ka don kan ne ka jing khwai khabam ha ka chnong muli jante hill district ha ka ba la chai ka sngi elektrik nei khat ar jar phusau ha ka pok dai steng step hadu live je jan miet an stang kan ne ka jing khwai khabam te kan ne ka jing ka khwai khabam la chai ka sngi pinda sotenat la lebih sengawi ki price la pilet namar ba menta ka si resi bu jaka ndeka jing duna bru shoba palat kelong ka ba sosen ai ki nong penyaj bat kermen pan pin salet be cha kan ka jing khwai khabam tongin yas ka bahangan puli pen kan mau biang sepi ya kini ki price ha ka ba san spa tingga ka bayrung penyo e kat kini ki price kelong ka ba sotenat ba ban let ya si menta la chai dang step ha kan ka shnong muli ka ba ningkong penyo hadu san phojar ka ba ar phojar ka ba lai shi phojar ka ba sau san hajar bat ka ba san lai hajar bat cepat lagi kat sam spark mur cepat lagi consolation price marka sam spark tingka san spark tingka chiru yang we kwai pinyo hadu san phajar tingka te kalong ke ek babiang ba balai si menta sha kan ne ka jing khwai khabam ha ka chnong muli bal penyai da iba w susyang bat ki parlong te nget ba pin salek dang step perngap balai si menta sha kan ne ka jing khwai khabam ha ka chnong muli hak ba menta ka si ke sngi penlaj bu jaka da kinok pay hakan ka pung han re duna brew shaba palat kelong ka bas ko san ai panyo sngo halor kan ne balai pi parlok rawan badon stu ka than pis ngam jar penlaj shakan ka jing khwai khabam te la pi laj por sngo ba lej no la shai dang step perngap ban lej simenta shakan ka jing khwai khabam hakan ka chnong muli te ka karpat ki parlok rawan ki badon stu chantia hill district suba lej simenta shakan ka jing khwai khabam ha ka chnong muli khnang ba pin ra e ya kan ka san phajar tiki parlok ruan ki badan suka thain da pisngap yak ne ka notice banga pentim manga dar pilai lai sai nga kermen be pin sayo pangangai ju pin sayo ya kan san phajar leng ba ga jing pentim jonga ya kan ka notice namar ba pun nap leng jong pi pim tip ya kan ka notice khwai dok kha ka bedai lai sai ka sngi ha ka shnong muli te lai sai ka fi ka don ka lok kidro ka baning komp yo ar phajar ka ba sanajar ka balai arajar bat ka ba sau chejar te ka dot ka long chis pa tingga tiket dar tit ar pa tingga pnyo lai teli ki tiket te ka loki dulu kalau ngobe biang panam tajong pikis pak tingkat penyo AR phajar tingka ke price ke baningkong te so bahai ki paj ba ki bakwa ban simenta kalau ki dros tawana simenta ha ketika snong muli la sai ke sngi te lar pikwa ban tip kamni ai kini ki nombar ngob ha ka bha yo ni nombar knang ba pin tip knang ba pin phun hai kini ki no panyaj ban lech simenta sak ne ga jing khwai khabam ha ka snong muli kandai pra san riu iwei not riuอันนี้คันได้ไล่ริวอีเวอาร์คันได้เนียวสันนอดแต่ไงเงี้ยแบบพินซาอย่าพูนหักนี่กินน้องปัญญาขนางแบบพินติบฮะอย่ากันนี่กจักกาแบบพูนลองอย่ากันนี่กจิงควายขบัมสันสปาติงกาเป็นโยสันพอฮาจาร์ติงกาแต่ตรงนี้เล็กและใช้ดังสเต็ปนมาร์บากุมแบบเป่ามันตากันนี่กับยูกับบางปัญญาพี่ดูนาบริวชาบปาลัดก็ลองกับเอกบัสสันอย่ากันนี่กินน้องปัญญานมาร์บาki parlok rawan ki duna bahaban wan bu jaka mantaka sngi dangai kermen bala sai dang step pin sawan baro panon sim ya kini kesan phajar tingka leng ba kesan spa tingka ke bayrung ga jong pi jang kene keble shibun